Kababel ka kren bulong shun bakraw jong brio de kajing sarong kajing hangamay kajing lemeng kata ka kanong shun bakraw e brio tadang ngim de ban kedup ya ka ni ban pediang ya ka ni ban yolong perlok bat ka namar ngim long ru ban sarong namar ngim don ru ban sarong ngim don ru bagin so hing bagin so khalau dan yu kajing jong brio kamlong kum sentiu kum pelang mentah nang klan sipang la yap no celang lo switch off bed lain sarong ni sarong ni kai ke bangidon kai ke bangiyo ka dai tang ta ka brom jong play amen kada khin jong play ka ong ilong kum sentiu kum pelang hangni ka por nginya pet na ka khin ke jong play na ka sithi Jacob kalau nong ka basau kita khot ka baning kong ter Ketin ke jong blay ka ongkum ni. Nang no ki wan ki jingele thma bat nang no ki jingania hapdeng jong pi. Om nang tahi nagita ki jingkwa abrai jong pi ki bele thma ha kita ki dekhot jong pi. Pi kwa e bat pimyo pi penyap no bat pi sngo pi hun. Te fimla ban yo piania bat pi le thma Henry film yo namar ba pimpan. Ngim yo namar ba ngimpan. Barak ter ngipuli ketin jumble ni ka ong pipan. Ti film yo pediang naba pipan. Ngim yo namar ngimpan, bat habang ngipan ru ngipan. Bomday. Kenang bapinyo penlut ken ha kita ki jingkwa berai jong pi. Kamut kano ka jingpan ka bangi pan na ka benta ka jingmentoy yala de. Kata ka jingpan ka de ka jingpan ka bau blay unum jubab lano ru. Teding ta habau blay jubab habau yu ki wei pat ki bit ki biang habau yu ki wei ki bha ki miat. Kawan no ka jing bihun lane ka jing bishni kawan ka jing le thma kawan ka jing le thma git khot jong pi kawan mo kawan be ka jing bishni le si we kam riam ba ban ya ladi supet ni ka tai ti suriam style bet le si itu bariam style pi ong try ai jan ngar ka best mdei nam ta junga mdei nam ta ka puram jong me tala yo da da syong ai bangan riam style bangan internet mga numyo ara. Re ai bangan riam style try baki bri ki pet kin i ka buram jong me hanga. Ki kun jong ble kin riam jot ne kin riam bah. Riam bah. Amen. Teng sa nyo ben ru namar ba i ciru cerau gum to bi tu tau. Ndai mo habaki kun jong pi ki riam bah. Kun chno ini i skun namar tang la ka jan la pani skun ne. Kata kababel ka orang ni ba teng ki jingele thma ki jingpi hun ki jingania ki wan de tang namar bangim yo habangi ngidwai bat baki we ki yo ngi bisni no ba kababel ka orang kata pipan teng simpan ru bat ngim yo pediang lamar ngimpan teng ngim jupan ni ru kadai na mingi bangin pan ujisu ang kumno le fi puli yones nong ka bakhatsan kadakot ka ba nyo ka ong ba ladafi ya ini hanga bagi kitien jonga ki ini api ya kai ru kapafin pan tekan ladafi pi pan kanlong MUP today ta ngihaban pan bada bangipan nginumpan bomday banong try ay nga kata ay nga square ha bet ni tai phong tai ngara kwa amda ni katai katukin thai ka deng ka ra ka bek ka barem ngara kwa ra lang ka bek ka barem boleh nya bisini mo shu huslai tu nong pet de kat ba tu nong pet pa kam kan mau ba ka ra san lak ro ta ka bek kam kan mau ka phong juti bisi klur kam kan mau nomor ba ka don ka phong kat baman na kam na tu nong pet de la su ka po balai ka phong
balai kerak tu kabeng. Ni pat bak pimi ni. Lesi kapan orang try kerkui nga mo nam ta kaburam jong mer tip ayo ka de beriu blai ba ka beriu tip hi. Mo boleh cu bisni ki we dinam. Dadeng tangi kum ki bangat kema ka nei ka we fidan yu pa ba beneng la da ula ban ai ye ki sim nai ong tangi kita ki beriu. Wat ki sim yeng pen biang tik ye ki hato nam pen biang rep hi. Ta habang ite bu pa ba beneng jugi un pen biang nanong sedang. Ta beleng khuslai. Amen. Tadi tang gidon kam ya kano gidon kam orang gidon kam ya ke jing pen slek amdai bangin yo jing pen slek ban baki beri kino tai beri dan jing pen slek amdai kumta kumala itu khana vi ki beri dan bong try pasal pen duai bangin yo jing pen slek mada duai am ki beri kin kelan bukti nga slek kum tu lak kelan amdai lang kumta baki beri kin yu ba vidon bor ban chin duai ban kelan ki beri kam dai kumta Dari try pen slek yang namar haba meme pen slek yang ngalaban job sibun ki mensim amen mdai tang ki breu ki laban yu ingi bingi laban le kata henry ngiyo ya kata namar kaburam ke jong blek na banta ka jing mentoy ka jong try ber ki hima ka jong ya ro try tading ta bangi ruspa ya ro try ngin ruspa ru ngate bangi ki kon jong blek ngin ruspa ka bakin jado ngin ruspa bakin jamin sim ya ro try tading ta ngin po ngin ping hai mole si ngimpat pan ringa snow pan la dafim pan no kpa fin pan no pramarjan la fin pan no fi kpa ba habneng fin pan no ngi MLA ngi MDC la fi pan no kpa amen pan pat nai pan ni ka bomdei pan ya ka bedei pan la ka benta ka buram ke jong blai ba ka babal ka ong ni ka ong ba pi ki ba klim hatu fitip ba ka ta ka jialok ba ka perthei kalau ka jingsu ni blai namar kata uno ru baman banlong ulok juga perthai upenlong yang di washoni oblai kababel ka krensha ya kata baman banlong lok pat ka perthai upenlong yang di washoni oblai tamala dang iit ya ka perthai ngla dai ginong shon ki jong oblai ni pimut ba kata ka jingtho ka ong le no kata ka mensim ba upen shong hangi ka kwa kat man sngo pihun Henry ai okay ka jinga ka bakambun na bakumta laong uble uyele persya yagi basngo kraw Henry haki basngo ret uai haki basngo ret uai ka jinga kini kini badan kambha talau nice sngo ladi sngo bet kalam try ngimla ban lai vila ju perkat na mi ladi kini ka khamat jongpi ka igum no dan mesin na khamat jongpi di tang kado abi am skor jung pi dan iu boyo sngo kali tang kado sudah hana ki doktor ki ong ki scientist ki ong la di ki snyu ana ki ba yo sngo dan ki snyu ki bi yang tu syapo ana da kren ki kita ki snyu ki dan kita ki sing ki dan kita ki ena ki yo sngo pi tharai la da pi tung syapo tu ki snyu kren tu snyu yo sngo tu snyu Setiap nem kumno khmat jungi ke I kumno ke skor ke yosngo kumno ni thuliet umat ik bathiang ka bajau ka thang kadai tang ka do sudah ka khmut kumno teng teng ka mo ka sma de dan basat khmut la no ri ka khmut jom ri da sma utung ro ka sma da sma ubi ro ka sma kumno ka sma de pe dan ni khmut bi to pedang la to khmut dan ni khmut kumno ka sma de kumno ka sma ka bas sma ubi kumno ka sma utung kumno ka sma la ka jong ka jing sma kata ka plado kata kani ka skin ka jongi na sni do jongi da dei ka ba tar stu da dei ka klit stu kumno dan yu ni sensor tip kti jongi long sensor de ka sense tak di ta i klit kumno kadai tang kado setiap nem ni hawan stu ini ke way banado kli edu kejat em ndai mangi dei ublai apo jongi amen ngiu I namar bo dei ublai bo pen I ngi ni snow namar dei ublai bo pen snow yangi ngila ban mat ngila ban tebang ngila ban long kumni ko mangi long em dei namar mangi
Hendai ublay hangi. Lada umdan ublay ngim yo sngo ike eru. Ngim yo ike ngi lada ibi bayap. Tada ngi haban sngo to ban pendret yelde how try. Amen. Manong try kelma me ngamlong i. Tentang priya tentang salong mga nanti bali ong pito na mi nga. Ang pidai mano. Kumno. Pimi to ya nga. Ang sumo itu lut na mo. Dan tu iba am chuali di rang ba sinong kat sebalik. Mga orang ba sinong. Pito ya nga. Mga orang ba sinong kat sebalik bi mga singa orang ba sinong. Tagini kita ngi haban sul to baga babel ka ang bo bleu ai ka jinga ka ba kambon hagita kiba snowred. Tani kita habang isul to bangingi dei jong try. Kana keren bhai kata mo ngadang yo ji pensai kata ngong kakali kabayat daga diesel kalaban tap da petrol. Ha? Langum no try kali petrol tap da diesel ro. Sebuah ketuk syarak teh kapa pis ben me ahi yang tap da petrol ndo. Ai ding long no try. Kapa si tap da syarak man pen me ding fi tap da petrol ndo langum no. Tap na se pe la da kam betai des kum no tan. Na pim ingkong ya diru. Tagale kata ngi dei ke jong blai ngilong ko mangilong ka dei ke jong blai badeng ta habang dei ke jong blai ublai la tip hina ka mental la ke jong amen tadeng ta la ngi pangru udai ublai betip la ngi sitam ru dei mo betip la ngi long ko mangilong kumno ngi dok ru try tip ngi ruspa ru try tip bau tip na dang sedang bangi habas to dang nei ka wai ba klem try ngamlong ai amen klem try ngamlong bat ngalong ru ngalong na kam tau try amen tadi ta kan khamat kam fi pet em bau du blai bo penyu em ta ka penrung mi sa khamat em kan dei bi ke jong try ka ba dei ke jong try kamut ka habrung biang ke jong try amen tadi kali diesel habrung da ke diesel hi stem tadi ke jong blai kamut habrung ke jong blai ta ka pi sngap jong pertai le se pi de kali diesel pi the da petrol da la do ke engine jong pi la da pi dei ma kali diesel de vithe de petrol ka bethai dan ko ki ka kali bakla om na kali diesel ki the de petrol tang senyai ka bethai ke engine tadi ta habangi de ke jong blai ni haban penrung da ka jong blai hangi ta ke bangi pet ni perung ke jong blai ke bangi osngok ni perung ke jong blai ke bangi sma ke bangi ni le em ke baro ong ka tin ke jong blai ni le na ka banta ka buram ke jong amen ni penrit ilade hakakti ke jong blai ai ke jinga ke bakhambon jinga am ke ke basubang ke jinga tani ke tangim dan kamban ya le thma bani bisri bani pihon ni ke war khat ma ha bagi yo ke jinga ke jong blai ka tala biang ke jim jong amen ni penret utra ai ke jinga ya ka bam pim la blai pen la bet ya ka ba pim nang blai penang ya ka ba pim su thu ba pim poi sai ru ublay pen poi bi api haba pi penret ai ka jing ka ba kambon ya pi amen baru ublay kwa abanya ya lang bot basarong baru ublay la de bos ngoret ublay de bos ngoret de basarong ta da la fi ya bos basarong pim thai da ya chino manga ta fi manga ta fi manga pim sung ya lang bot tau brio manga si manga pi te pim ler nga gom ta mga si mga ublay ang ani thak ya beli ubriu basarong tadi ta kwa banong ifi am syo mga hanray utray ubahanga tadi ta tang ni kaway habang iya utray kan mau kan kaway bangingilong kita ki tenat ba utray ulong uding sawan uba shisha habang isna utray ni haban penrit utray margadan kaporo ka ublay ukhalat e ka gm ka jongi kelat ka bamot udan no upen khot no to katanat ka basno kita ki bala ban kejap no ya ka jikr khu hauta utanat tading ta nga kwa banong yepi le se men chwa ki dang em ka jing em ka badang ya sno ba ka perthai ki dan shibon ki jinglong ki bam ya hap bat ublay tading ta ublay umat no ay kata bat habu umat ang pendekut i kita bat ting teng kawan ka jingpang kawan ka jingmong ha ka men simru nga tip ya gani kaway haba fi shakri utray kwa bapin ya sno kti lang badang ta kti jublay ka ong namar kata uno baman banlong ulok ka perthai penlong yel ri basuan bodo blay ta kada bangi ngi de gi lok ki jublay ka bakan ja perthai ka namla ban sno agi amen hero utray ukhalat no le se vidan ki parlok
Mensyua kiba sengobang mai bat ka perthai ublei khalat noi kita pendekut no kita ro. Phim dei ban sengomong ban i ti perlok jonga ni nga iet bai ini ublei ong la biang. Kun no. Tegidan esi ki jing le ki jong ni ki kam ki jong ile ni kita ki ai ki jik trai ki jong ki ba mia dei bat kamon ka jong ublei ong la biang pendekut no. Ukhalat no e kata. Ukhalat. Baraba khalat mat ta ka don hi ka jing mong gitu ka ding. Tagaday kita hanray ukhalat o pendekut kita ki ai baro. Kanang mangingin ba. Amen. Tagaday kita kwa badong yafi let's say ublay habo iet yafi pendekut ru. Pendekut kita ki bam day ban sno aga ji im jong pi. Tagaday kita film day ban ngomong. Pi buat utrai let's say lu nak tu ka kamro. Are tambu trai pendekut itu ka kam di ba un penyap jaya pi. Ndai udan ke jing temu ka ba khamha na kam ta jong pi. Amen. Tagaday kita habang ibot yu try tang tingi jagi ki ba dekut no ki shu dekut la dekut wat ki parlok ki ba ya try kam ki shu ja ka ja ni kita ki briu ki ba snow kum bang yo jingker ku ki ja la ka ja boleh pun ja ki mju lei amen ki briu ki la ban wan ki la ban lek no andre boleh tum de ban lek na ki jim jong pi ya roi try ki briu lei Henry ublei de ban dekut no na ka jim ke jong pi ne pi phim de ban dekut no pat na ka jing ada ke jong pi bo utrai ong ai ka jing ai ka ba khambon na ba kum ta ong ublei yele persha ai ba snow krau Henry ki ba snow red ai ka jing ai astunat astu eladi ba ngamlong ai le ke jing ai ke jong blei ka ba pelong yang akum ni yang i kum ni ka jing ai ka shulong jing ai ba Tadi tak isu jing ai na kibriu kisya kenduk kum no shalong la kalong kam ka jamru teng sya kenduk kum no shu biang la ka biang ongi pi shai ngo bi utrai ki baro tadi ta bangi puli ksin jublei ter ongi namar kata da ka pen ko ngo ildi ho blei henry utuile persya soitan tun pet yap no ya pi haba ngi penrit yala de khmat jong blei soitan ha penrit khmat jongi ero itrai haba ngi penrit yala de khmat ke jong blei soitan Waban penrit yala dia khmat jongi ladangi pen krau soitan ronang pen krau unle tof bai unle don bor bai tading tau jisu ang kini kidak kin bot ya kita kibanget kinget kumno namar ki penrit ki wa ke jingai ki jong blai para ka kerteng ki jonga pinia be no ya ki pin kran ki thliet pin ra no ya ki pin di ka ba peniap Kanang persniu fin bokti wapang dei mo pi pen kia mdei kedi jinga ai ke jong blei pen kia ita ki brio kedi jinga ai ke jong blei pi bag ki ksui ki pet kedi jinga ai ke jong blei apa pi di kita ko peniap bro kata kanom persniu yo pi kedi jinga ai apa ngi penret ngi krau do kata bo blei pen krau ita ki bas ngoret hero itrai takne kita kwa ngi ngoret bet Tagaw am lele jaga ba jalong ka balong jim jungi mlele ne ai ka balong ki we rungi ai ngo be la da blei ka khu ki ro ai trai da blei mo da na prengi jing e kita ki prengi duai na ka mta jongki ru makin yo ai ka jing penem tab duai na mta jongki duai na mta jongki bakir kin yo alang yo trai ka jim ka jongki ni snai ye ki breu mangi idani kata ka jing snolem na ka mta jongki na mar kempat yo trai ka ai mangi laban le ka long Mangi duai na kata jongki bakiru kin yo alang bakiru kin yo trai bakin yo ka jing sok jong trai baka babel ka ong na mar kata tu pen ko ngo il di ho blei kwa ngi ban long ki ba ko ngo na marado basdang blei la tho ang ni ban ko ngo na marado basdang ka babel ki tho ingi bola don u adam bar ke em ki ba la saj la yo blei tala ko tin jong blei ka ong pen ko ngo yala di ho blei pen ko ngo bet Kay bu try ong ko ngo bet. Kay das yai ne piau try ba ka tien jong try kay ne api. Pen ko ngo ya kay fi man fin pan kan long bi api. Ya roi try. Kay ka ba fi man fin pan ba ka tien ju blai ong ha bangi penrit yel de khmat jong blai am. Apo ka ti ba krobor jong blai u blai pen krau ya pi ya ka ba bet ke jong. Kadan ka por ke jong blai. Ya roi try. Wei Petra sanriu keren kita ompin penrit li apa kti bekrabor ke jong blai un ban krau fi ka ya ka bit ke jong o tadi kita habangi gi shakri utrai
ngi penrit hapo jong o. Ngi pen ko ngo il di hapo jong o. Ngi le persya usoitan. Usoitan ru phet yap no nangi. Baga babel ka ong ni tuan hajan yu blay. Tiun wan hajan ya pi. To tet no pi lagi kti ko pi gi bapop. But ben ko no ilaga donut ko pi gi besen rop men sim. Wan hajan u blay. Tiun wan hajan ya pi. Abang iwan hajan ublay unum pet nangi. Abang iwan hajan ublay wan hajan jongi. But abang idon hajan jong ublay ngajukan yang kata kapor ngi biang network. Abang biang network langom no. Pidan kapun kapatat ro katrekam dan kapun kabaram ro katrekam. Langom no na. Leng tengi ra kapun kabaram ladam dan network fin le itu kapun. Mentoy. Tadi abang idon hajan jong ublay wan hajan jongi ngiyok ke network ke baklan pada heng ta nau ublay kawan jing kerku wan jing peslek kawan ke jing kemen kawan ke jing sok kawan ke bor kawan ke jing em kawan kata ka jing po ke jing ping kata ka buram ke jong ublay bar abang ijan khamat jong ublay syaitan umnutur hajan jongi ya roi try haleluya tadi heng ta piak la miet ro finomi iksut pinda i makana ro iksut utiang kelai fi Haji pos ni pin ik fruit tiang ipi. Ha! Iroi try. Buan lepeng jungi pos ni orang ismut dur baik mikan mau ya kata na lada pos ni ike bayap njulong. Kata kala rung bah mensim jungi. Baong uriu mendai. Dinam. La ong riu mendai nju bah ban pos ni ike bayap nur bayap si khot no. Tadau email i pa bayap ni la khot email mat yang Tang berkat ya kataru lapang lah kepang setangkat no lah yap no hi. Nganong ipi mana kini kisngi kapok seni ipa jungai job election. Tang pok seni ipa ro trengan yap no trenga. Mo. Si pok seni yang. Ngi yong pok seni ternyam di pok seni ngi pok ya kai. Bahas sudah, amen. Tadi kita habang idan yu try ngim juk po ika basning po ika ba bom dan yu try te po ba ika basning i ksruj i teng don ksruj wan bat bor teng wan ki ksruj pen stam ki tendung tan ra nang yo thia yo dem ndrenga kwa banong i pi habang idai ki bangai ngin thia amen wan khnyu jumaram yo snow khnyu yum tep Nomor balai bangi ngidai ki chong try haleluya de ka por thia ngi thia di por ki ngi ki amen Bamdan ke balapan thut ngi pendik ngi man ngi thia da ke chingai e chong blai amen sidan bam nang yo thia kwa bam nang fi penrit de khmat chong blai nan kam di dawai shu blai la bo ke mit ban thia bet haleluya teng ngi depend hagi dawai yang andom di ni dua la ong te la da ngam di ni dawai ngam nang yo thia la da ong te ta hab di bet tu dawai ma la da ong Kalau ngaklam dawai ngantia, hakerteng Jisu kan, dia kerteng lejong. Aingu ibleng ayo kecing ke ba, special bah. Ayang kemni dengan ngantia nam kau rem 1, 2, 3, 4, 5, pot tenem langsung korang ah. Ju pos new dah pos new ru lak kelet mahi. Jukan mau, kidan kijing pos new ke bang akan mau, ke mau ngai pikan mau ipa. Tading ta gidan ki jing yu teng ngam ju tieng dai kai ru kai ke majayo bangai kiri ke bahas sudah amen tading ta fiwan hajan jong play syaitan phet yap na pi tading ta ladang syaitan udang te udang khom pi wat ka jing pos new kadai fi perit le po blay pen ko ngo bhai la le na tip em muk sui la ko ngo ya pi phat sui wus wala her un phet krat ka bible ko ngom no un phet yap mdei u phet im Upet, udah yap dah, hari yap. Tadi kita bagi kongo ublay. Tadi nak tin ublay, wan hajan ublay, tin wan hajan jongpi. Pada ini kau abang ngi fi penrit le khmat jong ublay, wat jus ngorit tang khmat sorkar. Setiap tang khmat sorkar tang em yong ngite baduk. Takadau larus paru dang bam kau rishon tapi. Dong bay ngi baduk si baduk kwa kau ai bet. Tok i sorkar tenteng. Bangi duk.
qua bị khao yo ấy là thiết lại yo tao boleh lah kerku ong em ngidang duk tak ada babam khao rishon sa bathok isorkar duk sa mar balai babam da khao duk khao thok là thok te ba mi cái chinh bam bathok tadi kita namar babam mi ching bam bathok kato ka dei isya na minta ki beduk sorkar bu nam ta ki beduk mdei nam ta ki baru spa mdei kita ki beri belala ban thiet hi kata hari ke wai nilai yu nyong ngiduk tak kadawa ni sorkar modik takhli menta pun pelat beduk Indiam dan berspa India beduk sudah tembuan sim kau pada Mercedes tenteng ruk mlei wanyak driver thok tadi ta ki beri ki siong ni ngi beduk oh piduk Chelsea piduk ni ke jan piong sim keliang na ambi jong ông bị suy sim le po sai nar na to that pramarjan ambi jong ông mane miet pisha nyet pian seni kan bam kun di em la bam nó cái độ seniang đang la bên thiệt độ seniang ông bật đục từ phi cái nhỏ về la biang hi ông bật đục à ani ka jain ro chong la chong ka bam ro biang ka yeng ba chong wai ne chong habar ne chong hasngi chong haslap ne em yo ai chong wai bo pe cái yang lele penap dabar tambah list dang don cái yang manri ma berkat pi ngi kum ki bangai ngi sengurit tang khmat sorkar ni ngi te baduk penrit akhmat jong blai baju penrit thak khmat jong kibreu tadi tahu try orang kentiu ya fi ngasi lengo ai kita ngapet ngadang keren betul sengi lo ngbalai ki khasi jongi ki bit tas ngeng kan ni blai ladap ai ke jing start blai ladap ai ke jing la ngi khasi di start ba hendak ke jabing pat kalamasi te balai mentam dan ki ruhan dan politician dan kita ki statesman dan kita ki IS dan ki IPS dan IFS mentas ngi nai kenduk krehe ki an jongi kong nongrang mentas nang kanu in resign dan khasi show non tinggi le ayo ngi kalau saya ki konsultan ki barakhai ki wan be nabar baro ki sensyar kari ki jungi ki wan nabar ki nomini belai thau ki sensyar kari ki jungi tebalai bangi ngi syuem hakaba thok takadau belai mla ban kentiu talangin penrit ni khmat jong belai trai ngatip bamene belai jonga ngan penrit akhmat jong me terang ngatip ini ki khon le kin sakrau ngarong kan krau ki khon kin krau ka yeng kan krau ka jaj ben reu kan krau ublei lo ai lo ni ka sap ka talen ka ba ki kan sini ki yong ani tip angalale ka India la jan India bro ka wei bro ki states ngampan GEM babaro kinang manrai ko manang mangi mentem gitar borok banang ni dumnang dan hi banang gue na yeng tanang hintem gitar de manrai nang ka sap ka talen kane ka ri ka jungi em ka long ka park siar ka ksiar ka kiu dor ma ka sni menta ka kiu ma sni ju yara ksiar ra ta ka de ka tangi ka jinsya ka jait nri ko ba ka de ka park siar ka ba de ben kiu dor man la ka sni ndrai ngi panang tat dor nomor balai bangim tip ya ka value ka ba balai la ai hangi tali nang penslur repi ki bangai baro penrit de hakmat trai hakti ka ba krau bor jong balai bangani ina ni ki jinsikri am ki ru han sudah amen ki bahe akhmat ublai ningkong ki bahe ro khmat ki breu wat juhun banang ngalong kom ni ngahun ni ublai wat pan tifin yo diang wat juong bangan pan la eu pi yo diang kadau galong namar bam pan pi pan bam dai pat tagli kita habangi pan ngin pang trai ke ki borok kamangangan le ke ki borok bang yo pediang kan dai nagamenta ka buram jong metrai amen. Ajik start yang atrai. Bangan syakri bahaya meh. Bangan long kekli om ketedong. Bangan sensyaru ada yang ni kejela. Tip syai nani. Napok kejela kejungi. Nani napok ajik syakri jungi. Nginon ki lawyer ki bahaya la syai ki bensyong. Wadah Supreme Court. Laju mudur kata.
Kuat along pulit dan tiwe ngo. Pas ngokong kuat along pulit yuk. Langrut labiang ni. Langrut ni, lang humgat ni. Labiang ni. Boleh jaitu pulit kot. Namar boleh dang pulit kot la yo lok no adalah habak kun no takadau silong langrut ru. Tetapi benang laan pulih baik haduk dah kut pulih rokhat. Amen. Pulih dah lut ke kot keselab rokhat. Tadi nang ta kam kalawan buat hi. Wat jaitu. Setiap kandon ke jing ai ke jong play pulih am kandon ke jing ai ke jong play pila la kala. Namar pila ban le iki barok dok tahu ba. Pecah bor fi. Kam dai ke jing la ke jong pi. Wanom ong ngam la, lapi ong ngam la kamu fi depend ha ke bor ke jong pi. Kau jangan lah, orang lah, namar bau dan utara yang ah, tak ada utara lah dia ang, kan pelang ini keklik, mau utara lah dia lupa keklik tak mau lah dia dan lupa halor, tak menungin saya setebian, balada mau operate akan dia ke gym ke jongi, ngitip panggil along lupa halor, nginong ai keliang, ngin ai keliang ke teknologi ke jongi, bagi perthaikin panika, ya kata ke pattern nangi, amen. Oh ada, ngin ai keliang suka percaya. Lalu try 4 wan ngas snow BM nang ni mi kira crowd bakrau. Amen. Mentada dapat jela di tadi, dapat mikop. Pilih hayat long kram ngai. Ngai kau benong ipi lah tahu bakrau dan apa jong pi, pinlang bagi bakrau. Pan lah kamu tak keburam jong play. Ngajong kita ke Israel ki mampat pedang yu jisuru ki ruspa ki bet ki biang berkilong ke khli ki teknologi ki jongki lada kadai ha science medical field ni engineering ki babon ki dia tai ke pertai ki ai keliang ko boleh lakular ya Abraham men ai keliang menong ke jingker khu ki pertai ki long sisa balai namar bu Abraham open ko ngu ialah di hautrai tagadi kita ha bagi pen ko ngu ngipen red ngas ngobe Kun juga kilong saintis bakrau, kinlong ki statesman ki bakrau, kin keren ki ha parliament, ki beriu jongi kinlong ki bahakli. Amen. Kin shong ha parliament, kin shong ha supreme court, kin shong ki jaka bahaya, kin shong ha kepertai ki jing sencar bakrau. Barkai ke bamla bertrai ki barok kilong ki bala wong trai. Amen. Hau tahu ba? Ke Bible kong ki barok kilong ki bala, hau tahu banget. Amen. Pingat pipen kau ngok pipen red. Atip finong bika kli am katadong. Kajing ai ke jong blay ongan pen crowd itu bes ngok red. Tadai tanai pen red tang khamat ki breu pen red akhamat blay. Nasubang berkat bau Jisu pen red li do kata-kata. Ya bau blay syam yu. Bau syam ngok bah kisah. Putra udah kentiu yu Jisu. Bah ka tengu Jisu. Kau seo barok kita lihat. Bau Jisu, udah try. Telada kita barok ki pendam bau Jisu bangingi dagi kon jong Jisu, ngikong yu Jisu, ngin long kumauhi. Kau si barok kindam, hakamat jongi. Kamau em ki men ke jong Joseph, barok ki dam hakamat u Joseph. Barok kari, barok like stang u paro klem dam hakamat u Joseph. Nai barok ki dam hakamat u Joseph, like stang u blay num dam hakamat jongi. Mereka percaya ke bandam. Ki suai ki krai bor jing dom jilak barok ke bandam. Namar nginang bandam hakmat jong blai. Batang kita ki bas ngurit ki la bandrung ke lenti ki bakim menpoi sing jing em. Takare ke tangi penret dil dehado kata-kata. Bo blai wa ai ngi ke jing ke bakambon. Ngidan kam sya ki jing ke jong blai ke jing jongi. Amen. Hakakam haba yo jing blai ki biang ka biang long ka long. Shu biang lah kabeng, shu best lah kabes, shu bah lah kabah. Tiap shu long komno, ki kon ru tiap sengi, ki shu ya semat lah kesemat boleh kot hi shu ya. Nang lah kanang shu ya lah kala. Tiap ngong ngepi kadai kita ngaku abanong mdai bangi nong bejaitu naik kot naik tray kan. Boleh bedon si ai ngitia ba hayeng kapista sawan hi. Kan mau no wow haban sna hoi ke yeng lieng. Kulam sna ro boleh shu batai. No wa sna kumta. Unawa berkat pi uhap lei pom itu kadieng seklau ladai banyak tar itu kadieng rani itu kurat he ma pudan mesin lah misalnya
ngam tip utar dak tang hagi ni isnam ki beladap rumah padan ke mesin dan tu khrat bahaya ki bu dak sana jrong we na jrong na pok ki tan ngam tip upor juno ada nam nan kutuka kum kutuk khrat rotep kum lo tar kita keding mentar gitu ki bentar mo gitu ki lentang bentar gitu ki rishat gitu ki bim teh ndre utreistam namar balai boleh wong yu bensna tu tristam bandal adap tre unowa handa ulah adap sna gitu ki yengling dai boleh pat bosim ti kata ki yengling hadu bau pen boleh kata ki yengling bada sengko ikamau ka ding ro kampai kampat hiru ta keding ta keding kita nak bentar jungi ki banget kan mau ne ka we habangi tre ngi penrit hakmat jong boleh bangi penrit ngin tristam bon khasing im tristam la tang syu at kam bakam ni tan risan no ni tan ne ka kam no prawajir san baji na ni la tan ten le amno tu nong siu tu lap ta penan kam yu tu nong tre skwa be na ban shu tre ban shu le shu ya im tu shu yang im tu shu shong kwa relax mla ban long kum ta ka jing tre abong tre te tre amen ni de shani ban ngi nang yo ban le relax ani ga i ginong tre jong i le trimestry dei bakran ben ki da de bam jana skenta dang shong kai nga sngowi le de bam jamar sendap nga tre ju le le pi non kamera shong thaj shong to bam ja por bam dem to sipang tre no asubang men tre nga kam syang ar la trimestry hi nang gitu barakai bong ada tre ngamar sedap bam jang yang kinong tre ki we ki ong belai fi tre no ong leun syang ni de yang da tre fi kum ni tengi la du nong hanangi du nong yo nangi la du nong hanaka syong thaj la terlai yo ma syong kai na relax kum ofisar tapi nda bam ja syong thaj si kenta kum ki ofisar ong pinang liu marau tre ma taka tre baka thia baka pit mobile dat kum ofisar nang di nong bela nang di kuliru te tadi tangi tre mde men yo pisam mde bangi tre tamen yo ka kam ngi tre na marngi iet marngi di ginong tre gi jong belai amen kidan ki basyakri nang ni pastor dang yaro bayaki kim jong thaj bagi tre tadi tangi nang mudur ngi plin orway company ma pastor kidan kinong tre ni ki basatar ha ki bom jong thaj tre shipang la dap on da yo mni company da ba ro si sha kin khot tre be e company jong portnet he na Iroi trai. Tading ta ngong ipi habangi train ndu ka donot ngi penret. Ndai ta khamat jong play wat hakilo khamat jing malik ngi penret. Bau malik lem tam ta le bet balek besniu tu nai le. Riu pakam le bet train ndu ka donot. Penret. Pastang ka no filalong malik hi. Amen. Ketua kam pi trai ka dai tang ka training ta ka dau ka dai tang ka bai sabon. Ngasio kita. Amen. Pitray no kam, pitray mday pitray sa ang to, pitray don't have bakery ne, pidan nakano ka kam lesi ka ba tray mystery ne, kano ka cai kam pidan, tray na do ka donut, mastang ka no filalong malik hi. Lada pitray tang mendap long nong tray nong belasa, kikon kin belasa, pinum kiu la no marbosong sarong. Balay ni malik sila ben yang tang abaduk la ben kune. Ni tang keno tapi ki malik na balay ben. Hana bang hidup hana takadaw ila ben yang ni. What you done ngong kataka mental attitude. Tang sudan mo taka jing snow kamu nginom poy la noro. Tadaw train no ka donot. Train no ka men sim. Bo blay la ku teng porba per yo kam ta duai pastor pen duai ben yo kam dali yo kam pan ni pastor ka et hane ka kam. Dari ka kam besok. Jisu hap ki holo ling phna kata kam jong u. Ka kam jong jisu le hap ki ka ding phna sakasya sakti kejat ban clear jaus nam katale ka kam ke jong try ka kam jong ko ba edo chubo la dau blai pha ngi ta kam thang ngi nuot ngi tau syakran tu try ba syak mai de mar kum bakal ang syak mai la thut no pang mesin syak mai no mar ban bet em ka kam syak mai dom no ai no let no sya wei blai tang ma pha ai kam ngang let sya wei ta mali wat kam sunu pa myo
Sobat sebab lu siapkan. Panram keleng-keleng, airam yang airam, ya rap. Ngor balai bam jula ban syaru teng habaki malik ki mai. Teng ki, ndai baki mai bi isi ki mai ban penbet ki mai teng babakla. Syak. Hiroi try. Selong malik mapili kamai kambuan try. Tadi tak penret. Stok penret. Try kentiu ya kita gi penret. Wan ai ga jing ai ga kambuan. Ya pi gi penret. Mga stok Utrai wong an kerkui fi. Hau fi penret. Bading ta na ingo yu blai baktin ke jong blai ka ong. Ka puli proverb ar khot ka basau. Kanong ke? Ka jing surit baka jing septing utrai ka long ke? Kespa bat ka buram. Bat ka jing oh subang. Ka umlok tin blai kanong jong ka jing surit bat ka ida Bagai dah? Bagai jisip ting utrai kalong gay? Kespa. Fitip kespa kawan namar bangi penret. Bar bangi sip ting utrai. Kawan kespa. Kaburam. Bat kejingim. Habangi penret. Kawan kespa. Ong habangi penret. Kawan gay? Ong Nang tada gay? Ong Bagai dah? Nangatay am dan kam haga jim jong breuru. Hawan ke spa, wan ke buram, wan ke jim dan kam sek ipat. Dan dan kam syu tras giwai de. Haba gila don gini gila iteli. Haba don spa dan kwa sek ipat. Haba layo sek buram, kwa sek ipat. Haba ngiyo ke jingim. Sek ipat. Kawan kumno, haba ngi penret yelade. Bat bangi syepti yang yutrai. Kawan, kita kijing kerku ke jim jongi. Tarau ai ke jing ai ke bakambun. Ha kita gi bas ngoret. Ni puli beng proverb. Katway ke kot ke baar. Habawan ke jing sarong. Kawan ru ke jing leran. Henry bau bas ngoret. Kadon ke jing start. Ke babel ke kren bunong syun bakrau jong breu de ke jing sarong. Ke jing hangamei. Ke jing lemeng. Kata kadi kenung syun ke bakrau ya breu. Tadang ngim dai ban kedup ya ka. Ni ban pediang ya ka, ni ban yolong perlok bat ka. Namar ngim long ru ban sarong namar ngim don ru ban sarong. Ngim don ru bagin so hiang bagin so khalau. Dan yu. Kejingim jong breu kam long kum sentiu kum plang. Menta nang klan sipang la yapna. Celang long switch off bet. Lain sarong. Ni sarong Kaya ke bangidon, kaya ke bangiyo, kada itang takaburam jong belai, amen. Kada katin jong belai ka ang ilong kum sentiu kum plang. Kum sentiu wat kata ka jaka am ka bapenmi tau sentiu tang sipang kala aklet baudan tau sentiu kata ka jaka. Oh, udan tau sentiu mo mensuang ni, ne kamen ne hang ni. Kau kendau ro aklet no. Kaya ke bami na ta ka kendau. Kalong kum taru ka jingim ka jong breu. Tading ta ai bengin long ki breu ki ba penret hakmat jong trai. Amen. Menginang ban penret ilde hakmat jong trai. Inang ru ban penret ilde hakmat ki breu. Ya ka badai, ya ka bamdai tingim penret. Amen. Ki breu ki ong dikiat ngim tre. Dong le sning ngim tre ngi penhe ai kata tingi susarong mangadon yu jisu ngas pesubhai trai. Amen. Ya ile sang ye piknik no. Oh, talau teng ya pendom ni pha kam ta ni kam ta ya pendom da teng. Bapale ahok palat bapale aru bulai palat ni pha tang kwa samlar cukwa re te mangi bun samlar pha tang wei dap hi. Teling ta ki su pen sirai pendom teng om lele. Haka por jung terangan yo du best dam. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Penret. Habangi penret. Traus ngubhai tau breu ba penret u ai ke jing ke ba kambun. Tading ta sto tang ni kawai. Mamat pelat yeludi ta kadang keren ni ke khubor apding jong fi ke ni kesngi. Tadang yo ke jing ke jong blai. Ba ngatip hakapor jong blai ki borok kin biang lot. Wa jukir ki. Amen. Wa jule hi up syakri hok utra.
Fitip ya ketien ke jong blai mdei tang besutip rai penan kam ya ketien jong blai pan kat kum ketien jong blai Jisu ang rapi ya ini anga ba ketien jong ka ini api kamu pi pan kat kum ketien ke jong blai ya ke fi man fin pan te kan long ibi dai hang ta bu try ong la da pi pan no kpa yo kpu ha to un ai fi do mau unum ai do mau pi pan na ka do kha to un ai do besen unum ai do besen kataru di kpa ba ken jado te Pipan na kapeleng ay vinan yang lartam unum ay dan yang lartam da daw kupaw ba ken jado kupaw ba ken jabril bat ubalong baman ay kata kababahatam ta kikon gi jong ta no tam lan ngi pan no kupaw ha benang amen tadi ta fidon ni pan no pang papa don kami kata papa don kami kata papa don kami kata kupaw jingi ubah benang habangi penrit udah beruspa udah besbun ubas bun lagi bas bun. Ndai tang bau bun re udan lut yagi ai barok ka bangingi dan kamu dia beruspa tam. Pidan ni kupa uba ruspa tam. Ong taong ada ni kupa beruspa tam. Ndai tang beruspa uba ruspa teling ta finyo ya kata ka balang tam. Piwat gima ka jung blai ka hok ka ju. Un ayu pi. Un ai lang tam namar udai ubarus pa tam. Bagay kata ay banging ini penrit ili kamat jong try. Malaga sngi malaga po orang try klamame ngamla banlay. Jisu ang kum tao ang lada pi film yai ne hanga ban nga happy. Pim la ban say so. Pinom la ban say so. Baruang kum ta klamanga pim la ban lay ru em. Kan long tik kum to katanat ka busyap style. Bat kum tala lum yigi de kitanat bala bread ika hading bala thang iki ka jingem ka jungi klang utrai kalong ka bayap ka baterkhong ka bakut no hagading hindo habangi penrit yeli utrai tading tangi i ka jingpan khia ngi puli ba ka ka dekat ya ka bangi puli na ar chronicle nyau khat saw ka ong ada ki breu jong aki penrit yelade no ka baneng kong e ki le ayo. If my people who are called by my name humble themselves, Kibreu gibla khot tenge jong ala ki penret yeladi kamu nengkong ketika jing penret pat baki duai ki wat ek khamat jong bat kin pai no nak lenti baman jong ki wang kum tangan sngo na beneng ngan pen khia ngan map iki pop jong ki bangan pen khia ya gari ke jong ki nengkong kadai ya ka bangin penret hakmat jong trai bat ngin duai ling tau samla ruspa wan hau jisu wong lek kumno kono kai babha bangan yo ke jingim jukut ukleman da ka dok not ka penrit wan da ka dok not ka basngodap samla ruspa wan da ka dok not ka basngodap long ko tunjuk ban yo jisu itu ame lek mno yo jingim jukut ladap dan lupa ka ansar long tik tu beriu keli jikeli belada menuju bab lupa dah. Habang ngilai ya khmat jong blai. Ngilai dah ka donot ka bas ngauret badeng ta habang iduai. Ngikla ka bomot sisa ka babel ka ngomno. Ngi penret. Iduai bangi wat ka khmat ka jong tra ngi pai na galenti baman ka jong ibaro. Tu ong ngangan sngo pi na beneng. Ngan map pi. Ba ngan pen khia e gari ka jong pi. Tangat tahu trai keren. Ngi penret. Ni duai ni wat ek khamat ni pai no nan galenti bom man jongi ngai tran kar khuingi takata ken mau ban penrit ba ke phila ban le na kaliang jong phi le tristam amen tristam ongan tristam bo trau yo ek nam ba bagatai bagi beri ki pet ngilong nem ki beri ki belong excellent amen Takda haka ke ba pipidan wa jupele aranya kerteng Jisu wa jupele aranya kerteng juki pastor. Amen. Tarau train do ka do not le do ka do not ba Jisu nyo e kanam. Nong kini te kidai sya ki kristan. Kini kidai sya ki nong bot jong trai. Te kini te dai hun si sya ba dai pisar da hun jerut. Tarau next dakut benar ki extra pi. Nomor pi trai. Bah
Tagalog kata kanam jufir kan banabaro kin kwa bi fi ali wan senga wan tray no ngi wan tray bat ngi beri ki ong kerdo kam rai ki banget kim ju kerdo ki paho. Amen. Man ngi im ke jing im ke bahadu kata udan we khuna kan du itu kong yong long long no kun ani long esum ta ani ta kemi libo please step kala sailut kepisakat badan kuat tiet kali kuat melik balam dan lem ta la invest ka sulut ta bisa barakhat menta tang ban lek belanya akali ki breu ki mai ta ong ta kemi ko long ong ta ta kun pi ta pun inuk sala de ki breu kan chania su inoi pi nya kali la jong ra pen accident nya sekali ki breu tin long no kali la jong thlum pen accident boro la bananam lu ni khuna nya kali pun accident kali la jong pun accident so kali jong ki breu li te long la biangi ta de ki try ko ai kali pi ta ba la biang thi ta kali kata daladi pen sniu nam ta kali kata ai ba kaburam jong try babel ka ong ki ba shep tiang you try ba kita ki ba penret ki oi ka spa e ka buram ki breu ki buram pi apa kin ai kam ki we ki la ban siurit ri pi kin siu he amen you know I try nomor fidan ka bran u jisu bangangai pi oi kai spa ka buram bagai ka jingim ta la finom yap la no finom kerdu la no kadon ka jinga e ka jong play ka jim jong pi Dadai ta bangi puli ke ktin joblay ngi waktin joblay ke kren ni kata tu puli biang na Jacob tu nang ke basau dekat bispau gin puli ru na Lukas nang bakat sau dekat ke bakat way ka om nak ktin joblay puli 1 2 3 ladafi penrit ublay on pen crowd tikna 100% ktin joblay ka ong da tu puli na Lukas nang ke bakat sau ke dekat kabakat way ongom no na ba you no baro open crowd eladi on pen po ti uta open po eladi on pen crowd kata di kaktin ke jong play tadi tang nget ini sha ke buram ke jong play ke jim jong pi ini sha ke jingker khu ke jong play ke jim ke jong pi ini sha ke jim ke jong play ke balong halor ke jim ke jong pi we kum ki banget amen